Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka United Nyotra Movement Sora South East Circle haka spautrek uyayong arjar pnrio kala IT da ka jingtho hau Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo bandawa ba ka District Council ka diban perking haka bay day bat ka jing ai labor license yaki barjala ki batray bala haka than sora. Haka jingkran bat unonglom khubor uba Shining Imyong ubalong organizing secretary jongka UHM Central Body bat ubadiru publicity secretary ka UHM Sora East Sora Circle ulapan paru ye ka jingso lingo baha ka jingkhanra jongka seng ye ki nongbala barjala ka laipotrek ulber arja phnreo ka Khasi Hills Autonomous District Council kala a ya ka labor license haka laipotrek ulber arja phnreo shaki arphulaingot ki nongbala barjala. Haka jokpor ulapan pauru ia kajing sokya halor kajing IT ka hima sora. Haki briu ki bamdei ki trai jala balong ki nongsen shar shinong haki shinong ki bedang hab hapo uput usam jong ka hima sora. Haka jing sisa ba ngiwan siya ni ka USM jong ka sora district kawan sini siya po district council nam ta kawan bu ika memorandum batarta ro kajingwan kalong ka pasau kia ha namar badai maka jingbun ini ki beriu ki benabar jelah ki jingwan kumjuru khamtame ini ki ba day tri kontraktor bawan ra ini ki barjela ki bom semula don nong tri kasi iwai ru di hakas ni live hoterik ni le check yaki bat ni la lap yaki baki semula don takakot kasla kan ni katai reha ka ba lengok ka pen lengok ingi bolong haka live hoterik pate district council kala issue ini ki labor clearance certificate yaki kabakat sansngi tim hakan ogadur namar bangili ya kelibha bangili kedan ham ne batu CM ru la keren syai wong ba lang ba taka NOC ya kirang ba sinong kade banyat kum diguntai lengi semlalap unta nek ka papen lengo ini ba ka district council ka penmi ya kini ke isu kata pasngi adu ar flying ang sisni kata kalong ka ka papen lengo de kata katao bang sawan mi cekan ko nakaliang CM bat nakaliang jong nagliang CM hi ka ba yete ka ni ka benta lar syai ba ong ba pha ai taki notification nani kita ki jing pha daka board council saki rang ba snong nani saki benta jong kino ki ba dei ban sensar snong di un sapha ai taki ba de rang ba udang pan ya ka pon nomor belei wong ba ngi da pha di jing sian ri kadang don tang ka jing panbo dengan kirang pasnong nang pihi bagi hong bang patlah man ai lut ya kata konsil CM ya thu syai mene ba ulah depa ya kita ban recall gini ki rang pasnong nang thi sapang ki kot ki sla sapang ki kam snong kam thau nampak jing kaji apa sapang ki jing long rang pasnong gini ki long way ru sa kita snong thi jadi kata-kata apa ni ka report ini hi ju ki yang ba sinong ki menanti berkunjung naka office jong sim sora hadu menta ki perlapan ai ki saya kata district council jadi harlo kata-kata kalau ka penlong yaki ba kadang sa undung rai hangi pading im simla poi ya kata ka phang ka ba ai ke in ring kwa ban keren bat nang kata district council ba haba kam simla don kita ki NOC kini kita iku nakasno nakata kuno bat kala ban issue labor license claim kano ka jingbin na ina ru direct untuk kalau ka ka ba pensa undum bat kalau ka ru ba penjot ke hari jingi hanya hajing sisa kirang ba snong nongwe hang thia bordar kum ka snong naya bosti orang ba snong di boro ta sa ka jing klim jong ni boro hang ki yogi hadu ba wong ba ngade siduk trek hanya sutu ya kata ka jing long siduk trek yogi tamba kini pad kim dade apo ka Meghalaya jungi hi hajing isya ki boro ki long la ka jong ka long ka wei satai ti ke ka ba penlong yangi ba ngi si keren habat si emne ru si hangki ni ki briu ba kumno ba ki klim ba ki de ki sidu trai kumno ki klim ba ki snai ki hotel ki snai ki ying mani lei thau kumne kum tai ki sule da ka bor am tame ki jaka kasi te kata-kata wei na wei ba dang de na po Meghalaya ka long ka compare ni rei ya uni boro ni kwa ban ong ba da ka basai ba
ka distrik council ka di bansina kan ban don kenang ba kani gari kasi jongi kan bawan usi tribe ni kan melong kaju nrei ka di bansim ya kasim jaman te la kami ki kenang ba ka ri kan syong suk syong sngany bat kan don hak ka jingim ka ba along tenrai ya kata ka no kan ka benta ka bide ba ka imlang senang ni hak jing sisyahi nak jing long rang basnong jong gini kinong we hang ki nakaliang ka himasri meru ngamti pa kano gadur re jing sisale ka himasri ka kipor ki baladep ka ong makala ai kata ka bor yaki kum taka bor jing long headman jong ki tang tak ki briu lokal hang to hi kanrai kum ya kan eru ku am pendem lamar balai ka don ke ai salendet la se ngil la ban ong lamar ka dei hang thi la ban ong ru ka dei ka caka khai ka dei ka kat khai kalau si bendon ke salendet ya katangi melapan tim ngi melapat keren saya menta ndekan sadon ka operation jongi na ka sengru bagi sale iki kam bat ka bakhadu ngaku ban ong ba kam tam ki sordar namar hang thi don sordar maulong sordar walong bat kumjuru na sordar jong ka sobar ba ki dei ban don dakan kono ka kenja jikte lakam ha ki dong ki thanjoki namar balai kladakin ai rang ba snong no ya udukhar belum sensar pada dekar tak kemut ka kendau ka siapa dei kan dei jong no kan lo ka ba ba ya ki ban wan adin habun